Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course. Hospital training. Pinyo scholarship but 6% ka kam. Haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingseo ka paret. But pila banleg group ban kuli da ka education loan. Pila aruban chukola ho number. Kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license. Arn riu kandai pra. Dr. Dipankar Das, Ubadai Chief Interventional Cardiologist, Unsawan Hanongba Shillong, Haka Arpinyu Turek Ujamang Arjar Pulai, Ha Woodland Hospital, Bat Pila Banle Ikandu, Nadu Kapor Katwi Biji Sheneng, Bat Pila Ruban Shukol, How number 90890-97907. Kumba ilaong i-president, Iba Mauri, Ong Bakidon. Shisngi hadian ke jingwi kubur. U MLA berem jaga Mausan Ram constituency wa Himalaya Shangpliang. U bolong ru uno aiktien jong ka BJP Meghalaya State Unit. Haka khat nyu trek jemang arja pulai. Ula penchai ba pat Shim ya kanu karai ban Ïakhun yak election sha ka ying dor ba thau ain Lok Sabha ka ban salong shen. Haka jing ekran ba kilap thai kubur ba Shangpliang laong ba ka shong haka jing start jong ka party. Yanu ban ai tiket rei nakaliang jong u laong ba dalai ru un pat pan satya ya ka tiket. Henry ka shong pan ka jing start ha ka party yanu ban penyeng kumu kertong ha kenik election. Ngayu ha ka news channel jong batisi ba kaladon ba ong ba ngapan ya ka tiket na ka BJP bangan yang ya ka MP election. Ngasikwa ban pensyai kum ni ba kampat don AA kum kata kajing pan tiket na kaliang jonga ban Ïakhun ya ka MP election na ka party BJP but naladeru empat don kano no karai ka bang Shim mata ban Ïakhun ya ka election MP long menta ngi don be ka party BJP kumba ilaong i-president Iba Mauri Ong Bakidon sa arngut laingut kita kibalong aspirant kibakwa man Ïakhun ya ka MP election dia kata kasyong ha ka jing start jo ka party yano ka ngode bakan ai ya ka tiket ndre nga skwa man pansai tang kawai ba ngamde manlong ubriu ban late man pan ya ka tiket kade ka jing ngo jong ka party bat ka jing ngo jong upat ba lada day nam day yang ba day ban ai ka tiket de kasyong ha ka party ya kata ala da kadon ka jing turwa ban Ïakhun lane ban Shim haka MP election ngalong bakloy ban Shim na marungi don kam ban Shakri ya kari ka state jungi pai ka jai bru jungi namar ba ngi don kam bun ki kam development ki bang ngi don kam ban wanra sya ka jala jungi bat lese da ka ba don hadelhi bat da ka ba ra ya kasur jong pai ba hadu hapo parliament ngingit ba lese nginwanra khambun karoy ka pare mata ka state ba mata ki nongsong snong hapo ka ri khasi jantia jungi pat don mentangi pat discuss hadu mata ya ka kam MP namar ka kam MP kadang cengai ngidang don bun ka por mata kadang de tang upanai me tele se na do ki banai Julai terset ka don kan sadon ka jimpun kre de menta hadu menta mener empat don kanu no kejingelang hapo ka party office ban penbet ya kata ka kam election MP